lada ka kam ka ban nang kong ka bangi le haden bangi kendit nang jing thia jangi kalong man wat ek ta ka jing ban biria hage social media ne man scroll ki phone jangi ne man penme ki phone ya ka tv ban lait nang ta ka jing kenja kala ban long ka tak ba phimpat lap ya ka ta ka jing thmu ba shisha jong ka jing ka jong namar haba ubri utip ya ka jing thmu ya ka jimut jong ka jing ju ka jing khithia kalong rengkat bat ka thom ka jing khithia kalong da ka ding kin dit da ka jing thmu ban em la bangi phai na ka khitien jong play Jeremiah kalong ka ba arpo khandai ka khot ka ba khat we ka ong kum ni na bangi tip ya ka jing thmu ka banga prakhat se phang japi ong utrai ka jimut ya ka jing sukke om ya ka jing snyu man ai ya ka jing kermen ya phi ha ka por pakut jongpi ngani thoi pi bau play shem la thao yangi bangin im klem ka jing thmu ni klem ka jimut u thao yangi rangkat bat ka jing thmu henry bon ki biru ki im klem ka jing im pasisha menta ka singan ai pi ya ka jing shisha ka ba korba haba ki biru ki shem ya ka jing thmu ki laban la im na ka jing jinjar henry klem ka jing thmu wat ka jing pentegan ro kalong kum ka ek bathali lada wan ki biru ban pentegan ya ki kat no kata ka jing pentegan jugi kalong ka bathali henry lada fidan ya ka jagat ya ka jing thmu ya ka jimbut ha ka jing jupi lada fidan marwero ka jing jumpi kalong ka jing paskai kuble pi ki perlok ki be ki changa sajisen nga preng so bhai pi ha po jong ka channel jungi langba jong ka video ka bathamai pat mentakasni larangan ngakular pipa lara fi pe ya kan nege jihe ka janga ngado pastang hadu bakut shisha pinyo I ya kajingim da kajingyo I batamai ngani thoi pi ko we kajingli ya ngani thoi pi ko we kajingge tho khana kabang kando hi ha kajingim janga hisen don we ubru para temen ba yo lesi hakarta kaba nyau phau pra le pra poshene te uni ubru udan hapdang jong kata jing sngosi ka bakhrao haka jing kadau kolong kadau jong kata jing sngosi jong u kalong namar ba kalok jong u kadang shudap khlak kala pande lai dane sauna hang por ka bang kandoi kata kalok jong u kam de tang kalok jong kadai ka perlok ka bajan tam baca ka jing jong kalong kum kata kanong senran ka jong kalong kata ka bor jong u bat ka jing jong ka jing ka jong kidan haka jingit haka jingat inti jongki kumba san po san delikisna but ilaya shonglok kumba san po sna kila ya dan rengkat haplen jong ta jing jong ka jing kila pen he la pen san ya kila ngut ki kon ke ba nat ba ki kon ke ba tips ki ba kite ya ka jing rengkat iwe ba iwe haplen jong ta jing haplen jong ta jing jinjar kia bar ketilang iwe ya iwe matkum ni kajing im jengki kayai Henry kensan kajing yap kawan ban penklan yaki matkum ta une ubri ulas ngau kajing im jungu kadan hapten jong kajing kenja bat kajing ngau lawer bat us ngau pat kamen sim bat kadonor kejung tiagi wisngi manga bat ki perlojena milik ang kendo ya ini ipa haga jing thmo jungi ban pen shngai ban pen tengen ju berhat ka por kat ba udang ye tho khana ingi phang jong ta ka jing shem phang jong ta ka jing kando ju nga prakhat ka eken kebangan kran yu ni bro lada ngan ong u ba ka de ka benta ka de ka thong jong ka jing jung un long kum ne un sngo ba ka jing jung ka long ka jing ka batim lada ngan ong pa yu ba ka de ka mon jong play un jindara kelinga balai ken uble unle kum gini ki ban pen si anga bat hagat kapor haka jaga bangan jubab ya kita ke jingkeli jungu nga keli pen ban ya u ya ka we ke jingkeli bat ke jingkeli junga ka lokum ne hato fi ya ka lok jong pi ujubab hoj nga ya ka bat nga keli biang yo lada jia khlat shwa mapi haka jaga lok japi kumno phintara ilok jong phin long lani lada kumno
in kendo ya kata ka jingpang ka ba peace ngau menta ya kata ka jing ngosi ya kata ka jing thang ka ba peace ngau menta lara I kendo me ikin in le kumno ita itemen la chus ngam jar ka por but hadin katto ka ni por ala jubat ingam ni kan jendra paj kadanot but ngatharai kamla ban kendo kamla ban face ya kini ki jing ngosi ki banga kendo but ngaong pariu te tagabag im khamslem banyaka phila ban pelayaka nakataka jingpang but habang ngaong yang ni kintin kansan hatak por don ke air ke bakala hakadur kamacho hakasin ke banangkong hadin katto kat ni benai hadin bala klat kata kalau jungu sajisin pat kawan kata ka jing ya kata ka kamat phu samar ke hadur kamacho kawan bang kata ka jingkemen napo jong ka mensem jungu bar ulas ngau ke ba klan bor bah ka ba jia ye u ha bor kata ka jing pa jong ka danu jungu ka don ka jing ho umla ban penim yo kalau jungu Henry ulap ba ka jing thmu ka ba thamai ha kata ka jing pa jong ka don ka jungu but kata ka jing thmu ka ayu ya ka bor ka ba thamai kani ka long ke ka ba re ha ka jim jungi kibiru kila ban sya ya ka jinginjar kaba tam haba kitip ba kata ka jing jengki kadon ka jing thmu halendet ka jongka danangi phane kitin jongle rom lanong ka basan ka khot ka lai bat ka saw ongi bat om tang kumta hike Henry ngis ngau kumen ru ha kita ka jinginjar nagabatip yang ba kita ke jinginjar ki pelong ya kata ke jingesha bat kata ke jingesha ya ke jing shamansim ba kata ke jing shamansim ya kata ke jing kerman kan mau ya kini ba ka we ke jingpang ha ka mansim jingi ka wanra ya ke ka basngut ngata perkat pi shibu menta don we unong mare marathon unong mare sport man laga step man laga ski utrain ya ka mecho utrain ya ka we ka dekhat met ya ka we ka dekhat ksa jong ka met ke jong upun chitom ya ka we ka dekhat met jong u no ya ka jing sngot nat jong ka met jong u sha ya ka jing man na ski Henry ju khat ya ka jing pun chitom ba ka dei ka jing pun chitom balai namar kitip ba ka jing thmu halendet jong ka jing sha chitom jong ki ka long kabadan jing thmu kabadan ka jing mut haka jukor kom ka jing im kalong kaba yaisha haba ka jing thmu kalong kaba shai don ki bru ki ba im haka spa ki im haka ka jing suk ka luxury bas kidap kerhai ki shlailut baro haka jing juki ban kadang kata ka jing ngosi thang haka jing juki kita kata ka jing kenca haka jing juki ka jing kili kalong balai namar baki don kerhai ban im Henry Omdon AA ban im nan ong biang sajisen yang ni kintin namar ki don kerhai ban im Henry Kimdon AA ban im kajing im jongki kamdon kata kajing themu kamdon kajing mot mujisu uang hak Matias lon ka pasau ka pasau ba ubriu im tang da ukpu Henry daki tin paro kibami nakishintor jongple kajing im kam desh phangjong ta kapisa ka tangka ka spa ka phau ka jingsuk ni ka jing penberia kajing im ka desh phang ka jing tumo kajing kmen ka bakrau kajing kmen ka bakrau tam bonsin kamwan haka ka jing pentengan Henry da kajing job ya kajing nak mentaki ki batan ka jing mut dei na kata daw ba kata ka jing da papura dan kata ka jing suk ka ba shisha nginom shem om shemeka ka jing suk Henry ha ka jing tumo jongka menta ubriu spa usngau kumba ulong beduk namar ba ka jing suk kamdon ha ka jing jong namar ba ka jing tumo kamdon ha ka jing jong ha ka jukor kam ubriu beduk Henry ulong pa ubriu spa na po jong mensem jong namar kadon kata ka jing tumo namar kata keli lali balai nga khithia man kaski nga im na kabenta ka ka daw kabakor kaba ka daw kabakodor kaba ayangay kat kabor ka daw kabakodor kaba nga ay ya kabor jonga
Kay ken kata ka daw ka ba kodor ka ba nga ay ya kabor cuma. Ngi im na ka ba jang kay. Kay ken kata ka daw ka ba kodor ka ba nga ay ya kabor cuma. Ya kabor cuma ya ka jing im janga paduwat ya ki umat ke jonga. Namar lara kimpat shem ya ka daw bali pi im. Lani namar jongno fi im pimla ban ya shem ya ka jingkemen hagaji. Pimla ban shem ya ka jingkemen hagaji. Ban ka jingkemen ka jengai bat ka jengai. Namar kata ngakot ipi. Lashay men step hashwa bapin ke ban kata ya ka phone jampi. Shwa bapin pli ya ki social media jampi. Shwa bapin penme ya ka screen jang ka phone jampi. Sangap shipor. But kali yalade ya ka jingkali. Balay ngayon. Kaya ka ba ubli ukhot ya nga bangan le. Kumno ngan long uta bobhatam ubangan laban long. The best version of myself. Namar ka jing pengukam de tang ban long ki ba job. Kadej pang ban long ubriu uba ublay ula tao ye pi ba pen long. Katong jong ka jing im kam de ban long ki ba janay. Henry haka jing san haka jing im. Bunsin haka jing im jungi be ya kita ke jinglong janai. How to become perfect. Henry ke jing im ke masisya. Kam day haga jinglong janai. Henry haga jing kiu haga jing san haman la kawai pa kawai ke jing kabangin kendo haga jing im. Om tang bangin long ki batebet. Om tang bangin long ki beru ki ba kham tebet ban ya ki we. Henry pen ban long kita ki beru ki ba kham bha ya ubriu uba nga long menin. Ngan ong biang sajisit bunsin haga jim jungi nitmu ya kita ki ban long ki bruki ba kham tebet kham janai ban ki. Henry katmu ka jing thmu ba kathong jungi kam de ban long Henry ban long kita ki ba ban long uta ubru uba kham bha ban ya ka bangan long ka Bible ka ongi Kolosai nong ka ba ar ka khot ka ba ulai kat ka ba phinle to trei ya ka na do mensip kumba hau trai om hakipru kumta im dak jing thmu trei dak jing thmu ij dak kabadan ka jing thmu pat shagri da kabadan ka jing thmu namar haba ka jing thmu jam phi ka shai ka jing im ka kalalong kabadan bor pat kan mau ya kan ni da ka step jam phi ka stang dak jing penthot phimpat lap ya ka jing thmu jong ka jing im jam phi Henry da ka step jam phi ka stang dak jing sngo dak jing aingo ka jing yo i jangai pat ka jing kut jumut nang ta lese khadu khatwai pen shem ya ka daw balai la thao